Kinongelam kesenjuk ki seng samlas nong bernihat area Hariboy ki lej banyak kendu bat pha jingtho chu Chief Executive Member CM Kakasehil Autonomous District Council KHDC bat chu usim ke hima melim nakabentaban persya jur halor ke jingdawa da artli ken hun garo ke baketup ya ko all Riboy Garo Headman Association bat ko all Kasihil Achik Federation ki lej banyak kendu yu menteri rang ba sarkar jela nakabenta bandawa na u badeban ailat no yegi pat garo man longrang ba snong hakikat to kat ne kisnong kiberon hakathan bernihat kita kinong yalam ke senjuk lalam khamat no samla kitboard shooting sharmar ke senjuk nangta usamla Ricky lapang bat kabala senran lang ru da uba bibi makdo sharman ke senjuk kirang ba snong Ripoy district uba bibi makdo kirang ba snong kathan ke senjuk kiseng samla snong Shillong city lembat kiwe Katay kalong panungkong kilej ban ikendu shwa UCM ke KGC bat hadin katapat kilej ban kendu saya UCM ke hima melim bat kilayok ban pensengolut syaki halor ke jingsngo persya jongki halor ke jingdawa takite kikenhun nakipat garo kalian ke jongikum kisenjuk jong kiseng samlas nong jong kathan bernihat area ngidap dari semen ke bakrau ka penglayo banuan mi sya kini ki office nadu ka KHDC Council ngila kendu ia CM ba penyias CM bat ngila ban keren ha ibenta jong kan ka benta ka bangi na kalian ka jingkum isunjuk semula wan ban panjing sai halor jong kan ka jing pan sanot jong kini ki perlok garo ke bakiwan ban pan sia ka sanat bakin yo bakin longbor ha ka snong ka thau ke jong ki ndai kemangiwan sakan ka benta jong office ngila ka jing syai na kaliang jong ka sukonsil ka ari jing syai ba na benta jong kan ka kam baki garo kinemla satia la nur banlong kum kita kin masnong namar ngilas tu syai baladon je kita ki kendon ki an bat ki ek jong ka himamelim teng kemen scam ba na ka ek ka bangiloyo ban keren bat ACM ngiloyo ka cipen ba na kaliang ka KCC kanang yai trei kanang yai pen bhasusu ya kan ka benta ka ban kan ki perlo garo ki diman ya kan ka jing yo sanat an ka jing nong basno ki ha kin ki snong ki jongki te kumjuru ngiloyo ban wanmi pat sha ka benta jong ka office jong ka jong ipaim jong mamelim te kumju hangdir office ngiloyo ban ya tai ban keren bat paim jong mamelim ngiloyo ban ka jing pensan ka liang ka jong iro ba ila pensai hangi ba ngi ki kasi ngide ki kun ki hajar bat ngide mangi kita ki ban sim ya kada benta bang longkum kita ki nong sensor snong ada kita ki nong kiram basnong hapo ajong kadong ka thain ka jongi ka bedang hap hapo ajong kene ka kahima bat karaj ka jongi kumjuru ka jaka bedang hap hapo gari kasi ba jintia ka jongi te ngilayo ban ya keren ya sibun ba ki benta te nakaling jonga ngamla banda ai kublai sesin biang ya barok ki hawaj mangi kin semlang ide ki padeng bat ki ban sesim ya ka kam hapo snong pa thau te ramal kata kum mengiki senjuk isen semla gi dong ke sukia ka bakrau lor zona ka benta te ngi kemen scam ba ka ek na kaliang jong ka KST bat ka mamelim ngiloya ban ya kering ngiloya matai kala ban yo ban ngiyo ban yo ban yo hej yo to so bat yang bangi yo eta ka jinjob na kaliang beta ka jungi kirang ba snong gi badan sakati ka thai ni ai ka jingkit bokit yang gi samla namar ki samla ki de gi bat sasim peteng gi kam ka sensar khat ar gi snong gi thau bat kham tam dia ni sithi bodar area te ngi so thu bagi .com hi ban long hi ba yatli na kamanta ban sensar hok ya ka sunong ka thau bat hagar ka por ngi so ban ai kuble biam se sin ba mane UCM wadan burom haga jing kendu jangi i ba ka jing keren galong ba seso bat ka sodon ka jing kendu jangi badi te kin saibu ya ka tarik ya ka por bat ka jaka to kumjuru ye ai kuble ye im jang hima melim bat pene ban pensa ya kata griti sensa bagi kun kasih tengah kitbok kir yang sensin ni kini pun samlah jong ga bernihat area ba kinang ya trei kinang ya teli lengkap pat ni di dorban sunong terbenta ke bahar nyat bat ke pateng ke bat sawan kalong ke baim tang ni kentin buat kerja boleh sebut syukur lema te to nakaliang jungi kum ka Kasihil Autonomous District Council mentakas ngi yo bani kendu ya ka kenhuan jong kiseng samla shnong nang thinapo bernihat area apo jing lang jong chairman ba secretary kumjuru ka jing don lang jong chairman jong ka sinjuk
senjuk jong kirang ba shnong ribhoi iba bibi makedo te nakaliang jongki ringkat baki nong shnong nanti nathan tem ribhoi lawan kenduk mentasngi ban pensngo hangi habai de bakat tu kat ni ke jing bat jing syam ke jongki kum kinong shnong kawai na kata kadai ke baki penpau hangi ya ka jing don jongki ni ki jai benrio naka kenhun si kiba naka jai benrio garu kiba la shong la sa amti po them riboy la bun snam but kiba bun bah ki shnong kiba ki la shong maki khamtam hakini ki border area kiba ya jan bah ka border Assam te ke ai ka baja kalong ba hakini ki shnong kat kum ga jeng kren kalong ba umdan shu la si ki khasi kiba shong hani ki shnong te kini ki jat benrio garu kila kampat yang dia kumki ramah shnong kidon kibla shnasil hetman but ki la trekam kumki ramah shnong te habai de bakani kila wan ben snow shangi but ho ni nakaliang jungi ngimla ben pediang ya kata kajing kam jong kini kibrio kumki ramah shnong ya menta namarba hadu mentahi ka hima meliam kampat shimla itho yekiwe ki jat benrio bakin long kirang ba shnong hapok ka it ka hima jong ka hima meliam te ketu ki jaka baki wan menne na shathi shathem ribhoi ki hap ka right them marwet te ka ni ka la long se ka la long persha ya ka riti sensyar khadar jungi bangi don kat kum ka sik schedule tenakal yang jungi ngin khot ya ka jingelang ka ba dan kambha hapdeng jungi ka hima meliam ka right them marwet bat kiniki nong shnong ban yo ban pen baik kumno bangin ya chakman abedi kani ka kam te namar ba kumba phila ban suthu hi ba kiniki shnong ki ba dan kiniki brio ba kam kum kirang ba shnong kum ki hetman kide ki shnong ki ba ya senda bhabat ka jela Assam te nakaliang jongaru kum CM nakaliang jong EM lan but EM deputy CM ilaka ngin penlong ya kajing yar jurip si hakawi ka singi shathi banlap ya kijing shisha habi de bikini te nakaliang jongi hi ni kentu ya kinok shnong shathi bakin ai kajing trailang bat ni kum ka district council te ba kumju ru ba nami kanu kajing kulmar jing pher jingmut dan ya pher ya wanra kajing snow jat benrio jing pher jat benrio tanga kentu ki nong shnong khamtam ki zeng samla shnong mene ki kenhon jong ki sunjuk noi lam shnong bakin ai jing trelang ngi ka discouncil bangin ngin la benweng ya kanika jing ke bagi lawan ra mene te kita di ki bangi nakal yang jungi nilai kendo bat nilai keren hakan ni ka meeting ke bagi lawan mene